Nilai syong, haka bangi keren biang ya kada rum kami jong kibriu, kibawan nabar jong kajela megala jongi, kabangi yui kalong ba kibabun bah kibawan kibakwa banwan, leng ba jong kini ki entry ki exit points ke jongi kibadon keleng saudong jong kajela, te ka kabangi ai ya ka direction menne ya chief secretary kalong ba. Strengthen lani pen klan susu ia kini ki entry ki exit points hakaba ngin restrict ya kajing warung ki briu syaka jela ka jongi namar teng teng ha kajing long briu ngong pi hadin benglayu i bagi jela megala jongi kadai ke lowest case in COVID-19 ngikwa ki babun ki kwa lesi banwan syongkai no syani lani banwan yada ban yok ke jingeda lesi nakawai ke jela lesi badon buntan ganeka spread ki kwa lesi banwan no lengba ki bahaying ki basem lengba ki tu ki battery office lesi ki haki office sarkar jong ke jela lani ke office sarkar jong ka sarkar India ki basa ki basyong hapo megala jongi lesi lengba jong ki kwa banwan rung te ya kata ngisim ya karai mentar janmit ban kerpa bas ngobha wat pat wan mdei bangi kentai ngai sngeu bah wat pat wan amar ngi kwa shwa ya ka safety jong ki pajba nong snong jong ke jela ke jongi tat hadu kata kapor ba ka sarkar kan saong ngi sya sngeu bah yi turis ngi sya sngeu bah ba pinwan jengok kai banwan song kai banwan yat kai hapok ke jela ke jongi ladang impat ai kata karai ngi kerpat ya boro bakin nempat semua bahaban wan namar benta ka entry points ka exit points ngan itu ipi ngin bu ka restriction ka bakam klan susu tekane ka jing rajung ina sarkar kolong hadin ba ki babun nadu ki dorbar snong ki nok sensar snong ki senjuk ki nok sensar snong ba per ki sim ki hima ki ba per ngiyo ya ka jing ut ka jing nam na kiru bas ngau bah ngila persyang nak kalian ke sarkar ke state jongi ban yale hadu kan ni ban penduna ya kan ke jing sapriang uneu kejang jingpang ten rei la dengi sya lailan bakin warung kuan mi kibriu himla ban tip kai ke banjia ya ke jela ke jongi so on that basis ngilarai mentar janmit ak review meeting ba sasisin pa ni kwa ban apil ban pentip syabaro lesi gitu ki perlok ki projor ki bahayeng ki basem jong gitu ki perlok jongi ki badon lepah jela megala ki batrei haki office sarkar ki baper lane heki company ki baper bakin ngau bah ban nempat syah batru ban nempen seluruh yaki bahayeng ki basem jongki bakin wan na kamenta kajing singan ke jongki batru na kamenta kajing yajbet kajing peniaj na kalian ke sarkar rengkat bat ki bor snong ki bor thau ki ba ngilai trei menta lai benai tam sau benai klem thia klem syong bangin lai na uniu knyang jing pa ya ka transit ngam i bandon ke jing ban ong ba kinla ban buri ladi mar kitang suya rakin ke snong ka komiti snong kala don lepa ka dorbar snong kala don lepa ban ngangit skemba nang ni sikmat ngin plok i gitu ki leakage prokoj bakanum don syu kum kataka banjia bat kani kalong dak jing strelang mdei syu tang naka entry point exit point ten rei kan long ru na kaliang joki borsnong ki borthau bakin long alert balarjia padon manu ke bawan lesi kum kita kijai bakin pentip bud sya ki nearest police station kenang ba action can be taken against them. Positive case hapo ke state Meghalaya ke jungi ki bahadu menta ngidang tang lightly ki case active case stang lightly nanta ki belajam ki long saufu arngut but total ba pitip ki don saufu nriungut tiki bangi fa naga menta bentes baro ki bangi fa namta bende test baru ke number kelong adu mentasi ke Arab Saudi ke Jun kalong khanyo hajar sauspa andru pra iwe hinyo sau andru fra nanta ki balade test negatif adu pada segi kilong khadriu hajar ndai spa lai punyo
iwe hinbiu kendai lai hinyo ti kiba ngidang up pade naga benta ki report ke result juga tes kidong sauspa prapusan ban kitu kibawan nasabar Meghalaya adu benta kibawan se state kijungi kibla apoi kilo khat fra hajar arfo iwe fra not not kini kedai ke latest update COVID-19 hapo ke state Meghalaya.